ban pediang buram da gajing khut jing suba ya ka Christmas ka bdei gajing wan long brio ukhu nu blei bar kum juru yo snam thmai ar hajar ar pun rio kinong shung shnong jung ki ar photali ki shnong bahab khathan berni hat menta gasngi ki lapun long da gajing yapun khut shnong pat ba bala shim benta shit ham da ki pat ba nong shong shnong hakane ki jingpun khut shnong ki te ki ar photali ki shnong lawan ban shim bentaru da ba sostena sotun ubade menteri sarkar bade pet ya katanat CNRD badru UMLA ke jirang kum u kongsan bala sakhilang ru da ke jingdanlang u abhilash baranwal u deputy commissioner jong karibhoy uba chairman ke sinjuk kirangba shnong bernihat area kirangba shnong kinong yelam shnong bat kum thop na du kilong kmi kilong kpa bat ki khon samla hakane ke jingya pun khut shnong pat ba la she snok tilang ru da ka office u BDO ka umling CNRD block bat ka Green Foundation Tech ka bade ka way na ka seng 3 months ngobha ka baju pet jukmi na ka benta ka khut ka suba hapo ka jela kani ka singi ka longru ka singi ka bakipat ba da ka mensem jong ka jingya tli kilami ben pun khut ya ki jaka shnong ki jaka thau na ka benta ben wanra ya ka khut ka suba ka balongru kum shi benta ya ka jing pen kre ban rakhe da ka jing khot ya ka Christmas pat kum juru ya usum thmai jadi habra lagi na kawan kami sa ada kok dari kok Agaba pilala ban le keleng-keleng di snong nak benta ban yo ban ai ki awareness lane ban shimenta nak benta ban penkut ya kami mariang kejungi tene ko pon perparu ki jingkublei ya ka senju ki rang ba snong nanta ki rang ba snong baro ki bahap hapo jong ka banihat area nanta ya ki pa nong snong baro kublei shibu ne pi ya ka jing shimenta jong pi nagamta ka sngi bat shibenta kumde ka benta ka ba mangingi rakhi ya ka Christmas ngasoban penpau ya ke disongo yu blay basa sisin yo pani lumlang hakini kapor na ka benta ka daw ka pakong santam ka ba mangibaro ngidon kam ya ka jingkut ka kut ka suba ka dei ka jeda na ka benta ka kot ka kya bat kumju na ka benta ka may marian ka jungi de hakini kapor isukmen habang yedon lang ringkat bat ki teams baro kene ka peni ya kata ka jingkit kli bade ka jingba kli jongi baro iwe pe iwe di nakaliang jonga ngalayo ni kren badi deputy commissioner nang tabat i video nomar ba ngadon ya kata ka jingkwa aban yadon mentalang kamtam nakamta kene ka jingpun khoi ya ka mei mariang ka jingpun khoi ya ki snong ki thau ka de om tang urang ba snong lane secretary snong henry gidon kam ya gajing sim mentalang baro ki pa nong snong but ngakwa ban pinsko pi baro iwe pe iwe ba hakani ka sngi ka ba mangi rakhi ka Christmas ikwaru ban sim kum ka we ka pledge hakaba Nginum day kiban yadon menta nagbenta ka pollution henry let us be part of the solution lada mangi baro ngishim menta ban rai ban penkut kanum don kanu ka jingjaklia hakane ka area ka jungi ti kumba pilatip hagaba nagaliang ka bodong district bat nagaliang ka office of video lala banwara ya ka scheme lingba ka national clean air program hakaba kanlong ka jingmentoy nagamta kini gidong githan kejungi hibaro te ai ba kani ka jingkit kli ka jinge trelang on sala banang pun pernai banang pun kuit bat kanlong ka jeda nagamta ka kot ka kya kejungi nagamta ka surrounding bat ka future ka ba mangi ang lut ya ka kuit ka suba